Mynta ngan sa pyni ïa phi kawei ka jaka peitkai hapoh jong kane ka jaka kaba don hapoh jong kane ka East Khasi Hills District, kaba hap hapoh jong ki bynta jong ka Shillong. Ngan sa pyni ïa phi ïa ka jaka, bad kane ka jaka ka dei hapoh jong ka Elephant Fall. Te mynta ïa ngin ïa leit shapoh jong ka Elephant Fall. Te paralok, mynta ïa ngin ïa leit sha kata ka jaka, ngan sa pyni ïa phi ïa ka jaka. Bad kumno kata ka jaka ka long hapoh jong kane ka Elephant Fall. Te mynta kane ka dei ka gate. Peit, kane ka dei ka gate ba ngin rung shapoh jong kane ka Elephant Fall. Mynta ngi phin sa ïohi kane ka dei ka jaka lane ka bynta ha kaba baroh khoit ki briew haba ki wan hapoh jong kane ka jaka, na kane ka jaka ki hap ban ïeng bad ki hap ban ai ka bai rung ka jong ki, khnang ba kin ïoh rung hapoh jong kane ka Elephant Fall. Te mynta ngin ïa leit shato. Hangte jrong haba ngi ïohi hapoh jong kane ka bynta ki don ki jaka ïalehkai. Ngan sa pyni ïa phi shibit ynda ngi la poi ha kato ka jaka. Te paralok, nga pdiang sngewbha ïa phi baroh khoit, ki paralok ki parajor bad ki paidbah kiba ju peitkai ïa kane ka channel jong nga na kawei ka por sha kawei ka por. Sngewbha ban ïarap lem ïa nga da kaba share, like bad subscribe ïa kane ka channel ka jong nga, khnang ba ngan nang lah ban wanrah ïa ki video kiba kham itynnad na ka bynta jong phi na kawei ka por sha kawei ka por. Okay, let's go. Ngin ïa leit peit ïa kane ka jaka. Ha kane ka bynta lane ha kane ka jaka, shuwa ba ngin sa leit rung hapoh jong kata ka Elephant Fall, kane ka bynta ka dei ka bynta kaba shabar. Peit hangne ki don ki dukan kiba die ïa ki tiar ki tar lane ki restaurant lane ki jaka ba die ïa ki kynja jingbuhkai lane ki tupia, kum kiwei kiwei. Peit kine ki tupia hangne, phi ïohi, peit kine ki pla. Hei, lada phi wan ban thied na kane ka jaka, itynnad ïa kine ki pla. Te kane ka dei kata ka jaka ba ngin rung shapoh, ha ka jaka ba ngin sa leit ban pyni ïa phi na ka bynta kane ka jaka. Bad hato kane ka jaka ka long kumno, bad shuwa ba ngin ïa rung shapoh ngan pyni shuwa ïa phi ïa ki katto katne ki dukan lane ki jaka kiba don shabar ha kane ka bynta shuwa ba ngin sa leit rung shapoh jong ka Elephant Fall. Te peit kine ki tiar kiba itynnad bha ha kane ka jaka, ki don shibun bha ki tiar ki tar na ka bynta ban buhkai ha ïing ha sem. Te lada phi wan hapoh jong kane ka jaka, phi lah ban ïoh ïa kine ki tiar na kane ka jaka ha ka dor kaba bit bha. Peit ki jaka, ki dukan, kum ki dukan design ruh ki don ha kane ka jaka. Shibun bha ki dukan ki don. Kane ka dei ka dukan sha lane ka dukan coffee, lah ban ïoh na kane ka jaka. Te ngin ïa leit peit ïa kiwei pat ki jaka. Te ngan pyni ïa phi mynta ïa kane ka signboard hangne kaba la thoh hangne na ka bynta jong kito ki briew kiba wan hapoh jong kane ka jaka. Khamtam eh na ka bynta jong kito ki briew kiba don jngai, kiba sah jngai napoh sor Shillong, ki lah ban wan hapoh jong kane ka jaka. Peit kane ka dei ka jaka, ka signboard hangne, Pine Hill, Pine Hill Homestay. Kane ka jaka phi lah ban contact ïa kine ki number lada phi kwah ban wan hapoh jong kane ka jaka, bad phi kwah ban sah miet ruh, ka biang bha ka jaka sah na ka bynta jong kito ki briew kiba kwah ban wan hapoh jong kane ka jaka. Okay, ïa ngin ïa leit shawei pat na ka bynta jong phi. Peit kane ka jaka hangne, ka don ka jaka toilet na ka bynta jong ki briew kiba wan hapoh jong kane ka jaka. Te kine ki dei ki jaka kiba khyndiat khynsoit eh, kiba shabar na ka bynta ki jingïalehkai, na ka bynta ki khynnah rit lane ki khynnah samla kiba wan hapoh jong kane ka jaka. Ka parking ruh ka biang bha ha kane ka bynta, ka khuid ka suba bha, peit. Itynnad bha. Bad ki kali kiba wan na shabar lane na wei na ar ha kane ka jaka ki lah ban park ïa ki kali bad shuwa ba kin sa rung hapoh jong ka Elephant Fall. Shibun bha ki briew mynta ka sngi ruh ki don hapoh jong kane ka jaka. Peit. Te mynta ngan sa pyni ïa phi shapoh ha ka jaka ba nga thmu ba ngan leit ba ngan pyni na ka bynta jong phi ki paidbah ba phin peit ïa ka jaka kaba don ha kane ka bynta ka long kumno. Te hangne mynta ngin sa ïa leit ban rung shapoh jong ka Elephant Fall. Peit ka jaka hangne, itynnad bha peit. Itynnad bha peit. Hangne kine ki dei ki dur na ka bynta ki Khasi. Kane ka dei ka lynti ba ngin leit shapoh jong kata ka jaka Elephant Fall. Te nga ruh ngam pat da tip bha ïa kata ka Elephant Fall. Bad mynta ngan sa tip hi hato kane ka Elephant Fall ka long kumno, itynnad em. Bad nga ruh nga long kum ma phi hi, ka dei kaba nyngkong, ka sien kaba nyngkong ba ngan ïoh ban rung hapoh jong kane ka Elephant Fall. Bad nga tharai bun na pdeng jong phi phi la ïohi ïa kane ka Elephant Fall. Bun na pdeng jong phi phi la tip. Peit hangne la thoh welcome, welcome na ka bynta jong phi baroh khoit kiba wan hapoh jong kane ka jaka. Te mynta shuwa ba ngin sa ïa leit shapoh, ngin sa ïa leit sha kato ka bynta ba don jong ka Elephant Fall, ngan pyni shuwa ïa phi khyndiat khynsoit na ka bynta kane ka kshaid kaba don hangne hajrong. Bad kane ka dei ka bynta kaba nyngkong na ka bynta kane ka Elephant Fall kshaid. Te kane ngan sa pyni ïa phi ka long kumno, itynnad ne em. Peit na ka bynta jong nga. Wow, best bha peit. Wow, biang bha peit. Na ka bynta jong nga ruh ka dang dei ka sien kaba nyngkong nga ban poi sha kane ka jaka. Wow, best bha, ka itynnad bha kane ka kshaid peit. Ngan pyni ïa phi mynta peit. Wow. Kane ka dei kata ka kshaid hapoh jong kane ka Elephant Fall. Best bha peit. Ani, wow, best, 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 best. Kane ka dei kshaid, ka kshaid Elephant Fall kaba don ha ki bynta kiba shaneng. Ïoh lehse ka kham bha bad ka kham itynnad, ïoh lehse ka bynta kaba kham sharum ngin sa leit ban pyni na ka bynta jong phi. Kane ka dei ka lynti ba ngin leit sha kata ka jaka. Ngan pyni phi ka jaka ba don ka kshaid kaba kham itynnad shuh shuh kaba don ha kane ka jaka. Kane ka dei ka lynti, ka lynti ba ïaid ba ngin leit shapoh jong ka Elephant Fall. Bad ki briew ruh ki bun bha ha kane ka jaka. Kane shi bynta ka dei kata ka jaka peitkai kaba ngi lah ban peit na kane ka jaka. Peit shathie sharum, ngan sa leit ban pyni ïa phi shathie sharum. Ka kham itynnad shibun shathie sharum ki jaka ban ïa ki jaka kiba don shane shaneng. Te peit shibun bha ki khynnah rit ki don ha kato ka jaka, ki samla, ki rangbah, kynthei shynrang ki don lut ha kane ka jaka. Kane ka dei ka kshaid. Ka kshaid ba itynnad bha hapoh jong kane ka jaka. Itynnad bha peit. Ngan kiew kham shajrong, ngan pyni ïa phi kham shajrong, kham ïohi bha kane ka jaka. Peit. Peit, hangne. Na shi na jrong ngi wan. Nangta na jrong hi wan shane. Haduh shane peit. Haduh shane. Bad kane ka dei ka lynti ba ngin wan ha kane ka jaka. Te mynta ngi la poi ha kane ka jaka. Peit kane ka jaka hangne. Ka jaka ba best ba. Na kane ka jaka ngi lah ban ïohi ïa kane ka kshaid hangne, nga sa pyni ïa phi. Kane ka dei ka jaka ngi la poi syndon shapoh jong kane ka kshaid. Peit, kane ka dei ka kshaid. Kane ka dei ka jaka kaba itynnad bha bad kaba pyngngad bha hapoh jong kane ka jaka. Peit, itynnad bha peit. Ka ngi mynne ngi wan nangtei. Nangtei ngi wan. Peit nangtei. Kato ka dei ka jingkieng ba ngin ïaid nangto bad ngin poi sha kane ka bynta. Hai, peit kato. Nangto ngi sa lah ban wan ha kane ka jaka. Te kane sha shiliang kaba don mar shiliang jong kane ka Elephant Fall ka la dei da kawei pat ka jaka. Welcome to Mathilang. Kane ka dei ka jaka, kawei pat dei ka bynta. Kam dei shuh hapoh jong kane ka Elephant Fall. Hynrei ka la dei da kawei ka bynta lane la dei da uwei pat dei u nongsumar ïa kane ka jaka lane da uwei pat dei u trai. Kane ka dei ka jaka peitkai, kane ruh ka biang hi ka jaka. Bad hangtei hajrong ngam tip don aïu hangtei hajrong. Hynrei lada nga ïoh lad ngan sa pyni ïa phi ïa kato ka jaka ka bynta kaba don shato shajrong. Bad kane ka dei kata ka jaka peitkai kaba don hapoh jong kane ka jaka mar syndah jong kane ka Elephant Fall. Te kane ka bynta kaba hangne ka la kut tang hangne. Te khublei shibun na ka bynta jong phi baroh khoit ki paralok parajor kiba ju ïai kyrshan ïa kane ka channel ka jong nga na kawei ka por sha kawei ka por. Te ngan sa ïalam pat de ïa phi ta sha kiwei ki bynta kiba kham itynnad shuh shuh ban ïa kane ka jaka. Te okay, khublei shibun na ka bynta jong phi baroh khoit, U Blei un kyrkhu ïa phi baroh.